Kublai pi parlok hagne kapor ngakwa bani sambat pi syapang Yohanes nong penbaptis kumno ba ulayalap ya ka jingwan ka baningkong jong Jesus Christ da kabor bat kumno kane ka ajing hikaya ngai pi ki ba upkerman ya ka jingwan arsen jong Jesus Christ an pule pi na kane ka kot marna tha kasla ka ba shispa khatsang Banyalap da kabor ha kita kisngi ulawan u Yohanes unong penbaptis uda yalap ha ka riklau Judea uda ong to kela kabamut naba kahima ki benang kalajang Matius kalanong kabalai ka dekot ka baningkong bat ka baar u Yohanes nong penbaptis ha ka jingem jong u harishiap dei ublay ubalong unong hikai jong u upule ya ka jingpen pau ublay ha kamaryang hapo ka jingelam umensim bakhuj upule ya ki jing tho jong ki nong ya thulupa mensngi na menmet upule bat upusang tang syapang ukres hadu ba ka jingmu chuperkat ka donut bat ka mensim jong u lapendap da ka jingyo ipau bakrau upet ya usim ha ka jing itanad jong u bat ula kletno yelade ula pet ya ka buram jong ka hok bat ula snothu ba yelade ulong ubaduna bat ubom shong dor utep ba ka dei ka khubor ublai ba udei ban penbana dei da ka bor bat ka hok jong u ba udei ban yang ulalong ubala kloy ban mi kum unong ra khubor ka banan lam shapting ya ubreo namar ukmit tang sha ublai uyang klam jing shapting hakmat kisim perthai namar da ka jing snauret uladam hakmat usim kisim da ki jing tainya bastat ne ki jing hikai bakalan ba u Yohanes upen bana ya ka khubor da ka bating bat baskam bat badap da ka jingkerman kilayo sngaw ya ka jing perta jong u ha ka riklau to kala ka bamut phi naba ka hima ki benang kala hajan Matius kalanong ka balai ka dekot ka baar da ka bor ba phla bat bathmai ki breu kila khi jingmut barok kawai ka jaj ben reu kala kendet da ki spangut ki breu kila ya tu cha ka riklau ban sengap ya menta ha ka ne ka por shwa ka jingwan arsen ukres ha kila ok benang ka kam ka bakum ka kam u Yohanes ulale ni don kam ban pendap ublai khot ya ki nong trai ki ban pen kra ya ki breu ki ban la yang ha ka ta ka sngi bakrau utrai kum ki breu ki bangat ha ka jingwan shen jong ukres ngidon ka khubor bangin ai to penkrak ban sham yalau utrai amos saw ka dekot ka bakat ar kum u Yohanes ka khubor bangin ai ka dai ban long ka babet bat ka bashai u penram ya kisim ya ka jing boman jong ki watla ka jing im jong u ka don ha ka jingma sham shapting ban ai ya ka ktinu blai kum juru ka kam jongi ha ka ne ka arta menta ni dai ban pendap hok ya ka bangin la ban ai ya kum ka ne ka khubor ka ba u Yohanes ula ai ngiru ni don kam bandan ka jinge kenduk mensim kum mau ka ju ka bor ka dai ban don hangi ni dai ban kmet sha u blai bada ka bangi kmet tang sha u ngin klepno ya kalade te tu blai unyo ban kur khui phi lengba kini ki kten ku blai shipun